Haga jinglek Bundesliga ka Dortmund ka baduna tang shipon ya ka babat ya ka kerdan ka beningkong kalala ban pelimsuk ya ka Mönchengladbach da San Laar. Haga weipat ka jinglek ka Bayern Munich ka babat ya ka kerdan ka ba klidu jong ka mi ya khainpon kadang peteng ban khor ya ka 6 job adin bagalala ban pelim hadun riu lanot Persha ya ka Schalke ban leng bagani jing job ka Bayern kadang don jingkerman Paniora ya ka Bundesliga menta ka samoy lada ka job ya baro arteli ki jingel ekai ki badang sa ki jongka. Aga jingel ekai Indian Premier League ka KKR kalala pen pelim ya ka CSK dan Rio Weekend. Aga ne ki jingel ekai Nitish Rana barin ku sing kilala ben ile kai bha aga bagi lala ben kamai palat ya ka San Peuron aga ne ki jingel ekai. Haga weipat ka jingel ekai ka RCB kala job suk ya ka Rajasthan Roy da Shispa Qatar Rons. Haga ne jingel ekai ka RCB kala la ban kamai hadu Shispa anyau pewei ron kat ba ka Rajasthan Roy kala ban kamai tang San Phukandai Rons bat hab baro ki wicket. Ban leng ba ne jing job ka RCB kala kiu sha ka kerdan ka basan haga mi ye khain point. Haga jingel ekai Serie A ka Napoli ka champion jong benda ka samoy kala sya penlim hakasin ka beningkong hadin South League jingel ekai Persha ya ka Monza ya gi argol jong ka Monza la yo ban tap dau mota haka minit ka bakhat pra badu petek na ka minit ka basan Peusau ka kenhun jong Udibala ka Roma kala ya khai Persha ya ka Bologna klem yo tap gol hadu bukut ka jingel ekai haga weipat ka jingel ekai ka Juventus kala la ban penlim da Arlan Persha ya ka Cremonese ya gini ke argol la yo ban tap lengbau Fagioli haga minit ka basan Peusan badu Bremer haga minit ka ba nyau Peukandai lengba gani ke jing job ka Juventus kadang penskem ban bad ya ka kerdan ka ba ar haga mi ya khain point haga jing le kai La Liga ka Atletico Madrid kalamat ya ka namrem hadin bagala sya penlim haga Elche da iwei lanon bad ya gani ke Shigol la yo ban tap dau Torre haga minit ka ba Sao Pewei haga weipat ka jingel ekai ka Barcelona kalala ban penlim ya ka Espanyol da Sao Laar bad haga ni ka jingel ekai Lewandowski ula yo ban tap argol nak benta ka Barcelona bad leng baga ni jing job ka Barcelona kadang bad ya ka kerdan ka ba klidu jong ka mi ya khain point haga baga tam hadu khat Sao point ya ka Real Madrid ka badon haga kerdan ka ba ar haga jingel ekai League 1 ka kenhun jong Alexis Sanchez ka Marseille kalawan pai biang ban khor ya ka 6 job hadin bagalala ban pelim ya ka Angers da ar la ka wei haga ne jingel kai Alexis Sanchez ula yo ban tap Shigol naga benta ka Marseille Henry Watt la da ka job ya ka ne jingel kai ka Marseille kadang ne ka kerdan ka balai jong ka mi ya khain point haga jingel kai Premier League ka Bradford kalala ban pelim ya ka West Ham da ar la not badia gini gi ar gol la yo ban tap lengbau Brian haga minit ka ba ar peu bar wesa haga minit ka basau peulai haga jingel kai hapdeng ka Arsenal ka bayakni ya ka kerdan ka beningkong Persha ya ka Brighton aba pai shang ni jingel kai haga kela step omdon gino gi bala ban penki jar wala da gila Persyang ka to kan ne ban yo penki jar bad day haga kela mit kata haga minit ka basan pewei ka Brighton ka yo ban tap ya ka gol ka beningkong haga ni jingel kai lengbau Enciso bad haga minit ka ba pra peun reu ka Brighton kalala biang ban tap ya ka gol ka ba ar lengbau Dennis bat shwa ban kut ka jingel kai ka Brighton ka layo ban tap ya ka gol ka balai kata ka minit ka ba khandai peu plus reu lengbau Estupinan bat lengba gini gilai gol ka Brighton ka la penpulom ya ka jingang nut jong ka Arsenal bat bat ya ka kerdan ka berengkong jong ka Premier League menta ka samoy aga weipat ka jingel kai hapring ka Manchester City Persha ya ka Everton aga ne ka jingel kai ka Manchester City ka lala ban pelim da laila not bad ya gini gilai gol la yo ban tap ar gol la yo ban tap dau Gundogan bad shi gol la yo ban tap dau Haaland bad leng bang re jing job ka Manchester City kadang pen scam ban bad ya ka kerdan ban ningkong haga mi ya khain point haga baga tam hadu Sao point ya ka Arsenal ka bawan haga kerdan ka ba ar